Kajingpule na kakita pu Ezekiel nong itu lupa kalenong kebalai pusau kadkhot khadway hadu khadinriu. Nga utrai kandran ngayatu hapi banga dalade ngan sepet ya ki langbrot jonga pat ngan sumar yaki kumbale unong sharai uba sumar yala ki langbrot ki bala sapret bad ki bala yalang biang ngan sawan yalam biang yaki na ki jaga baro ha ki ba ki la shom sapret hagata kasngi lanot kabadum ngan sa se yaki na ki rinong way ngan sa lumlang yaki pat ngan sa wan yalam biang yaki sha ki ri chong ki hi ngan ai bam yaki halor ki lum ke Israel harud ki wa ban haman la ki jaga bashong riu ngan sa pen bam plang yaki da ke jingshngan ha ki pentha plang lum bat ha ki ranam bat kin sathya ha ki jaga bam plang jerngam baro jongkari ki Israel nga daladi hi ngan sa long unong sharai yala ki plang bron pat ngan sa wan ka jaga kabakin yo shongthan nga utrai nga lakren ngan wat ya ki ba raja ngan wan yalam biang ya ki bayat sakma ngan sop dawai ya ki ba lamin saw ngan penkia ya ki papang pat ngan ri ya ki pasngat bat ki baklan na marba ngalong unong sharai ubale ya ka bade ktien jong utrai kasam arpulai kadkhod iwe hadu henry utrai ulong unong sharai jonga ngan ong kirdu upentia yanga hakidaw langi bajarngam uyalam yanga harud ki bashkiam upentngen ya kaminsim junga uyalam yanga hakilenti kahok kumba ula kular wadla nga yaj hakathem badum yongen ngam ting jima namar medan bat nga uding du ding sharai jome upenchnan yanga mepenkre jinbam yanga hakmat kinong shun junga me pensle ya kakli junga da ka umpnyang ka khuri junga ka shlei shisha ka jingha bad ka jing its bun kinbut yanga baro shilenter ka jing im junga bad ha ka ying utrai ngan shong shi junam ka jingpule na ka shithi u Paulus pakhu cha ki Kristan harom kalanong ka basan ka dukhot san hadu khatway ka jingker men pan kan nom pen babe yangi namar ka jingi jong Blei kadap miar hakido nu chungi da umen sim bukhui ya ubala ai hangi haka ya balabu men ba ngi danglom ki batlon u Chris ulayap na kabenta ki briu bapom nyar e bandon uban yap na kabenta uriu hok toile se la banshem uban nut yap na kabenta ubriu babha Henry day hakane bau Blei upen i yala kaching i na kabenta chungi pamen ba ngidang long kinong pom u Chris ulayam na kabenta chungi menta lilay pa ulapen manhok yangi dala kasnam la jong kanang khamtik na ba un sapanlat yangi na kaching bitar u Blei namar wat haba ngidang long kinong shun apen yasuk yangi bad u Blei da ka jingyap ukhun jungu katno lile ni ki ba la yasuk ngin salat im da ka jingim jongu om tang kumta Henry ni snokmen pat ngo sarong ha ublei lengba utrai jungi Jesu Christ da ubam menta ila yo biang ya ka jingso ktien jong utrai ka gospel kat kum udukas kalanong kabakhatsan kadukhod lai hadu henyo kumpa u Jesu ulakren kane kapharshi shu tharai uwei na phi udon shispa atali kilambron bad uja no kawei ti ule ayu i no ya ki kendai pho kendai hari kenja bad ulet wat ya kata kawei pad haban dashem anda ushem yaka ukmen hadu kata kata uba yaka hala kiterpeng bad ura yaka shayi
nang ta ukhot yala ki lok bat ki marjan marpa bat u ong hagi to yak men bat nga na ba ngala shem ya kalambrod jonga kabala ja hakaju ka rukom nga ong hapi omdan ka jinkmen ka bakam prau habneng ya unong pop ubakilla kabamun ban ya ki kindai po kindai ngut ki bamdan kam ban killa kabamun ka gospel jong utrai